Kumno paralog baro sa season pan nga pediang skup hai phi shakani ke channel jonga khasi terka. Tementas ngan batai kumno banle ya une u panchpuran ki shani ngi ya ong paspuran ro. Actually umde u paspuran ude u panchpuran. Tu une ude u soft ar shamoy ngin ai mo. Sa ai lang ban une u sieng methi ai duna banya ke steng shamoy une. Dapet bhai ki jing ber barokhan uni pade ude u jira ai tang si shamoy. Uni ude u sieng terso tu bayong ai ar shamoy. Ta ai lang ba uni kalonji uni ai si shamoy. Ni se yo ai am ha u tu samosa em tu. Mentang inya sedih terkong no syuak ni. Te kading ngimde ban penhe mo. Ngide ban penre dia kading. Te da ula long I utu sieng terso pe ula long siet kom ni am. Te long kelak biang te pelip no ka gas kading. Da kelak I am ngimde ban bu ha karai mo namar pali ka karai ka kluj am ngide ban pelnai no ha ka pliang da kelak khampeja tingin saya dung ne shu grind ru kalong. Te ngakani ngan shu grind no. Nga shupin I yefi ngan shed u ashar bangadon u lung am ting ash kendiat uni u hing inda ai am u best bah uni ulung pada ngashu ot roughly kumne hi ting ashu kwa ban batai kendiat phila ban pendan kam da kanu gru ka ashar ba phi kwa ban pedem am te sa pendan kam kani ka masala sa ai uni u shinrai kendian uni pada ude tu samken sao umde tu samken basat ude kashmiri chili powder teng ai lang badus basat ru kendian te hangni ngampat ai mlu re te shuking shwa hadu bakandala khamlong hadu bakandala kham I inde namar bale mentaba slap am dan shu e kum turu yo kasniu ta kadaw nga shu kwa ban shu shen kani ngala shed shipang pe kani kala duna tengala ai kamlu khendian kamlu phila pan anta dehi ai tu masala bangila ade pen khreru hangni nga ai ashamoit barit mo te sa anta dehi finda shed khambun ta ai khambun tabanai ai bun re uni masala phila ban store ru kam snew re da phila da shed lupa la sati terkhong kum tole kam ju snew re te nga tharai phila yo jimun toy hi perlong Kublai sibun bapilai pe yakani ka video. Sngo like, subscribe, but share.